Lakpan pulam no kajing le penyesok wo sinha syakolo-kolo namar kini kidau. Kajing pen kenruya ia unong apkul ke kape warde wo sinha syaka klop kolo-kolo kadang saku dah duk menta pat ru kalak ban pulam no. Kadau kalong bah kapor ba ulajan deb ban lech sya chili ulai upadiang ia kajing terwala ne ke kontrak ke bahek dor na ke klop Morocco kata ke RS Barkane. Wala ka kolo-kolo kalapan benapat ba wusin ha unlong orang yalakai batamai jong ka kenhun yalakai jongka hanrai hadu menta pat syam lasoi ya ka kontrak kepala dek manjur ne kepala dek penskem namar kata kat kumki kendon an jong ka jing yalakai udang don hok ban pen kelaya karai jong bat banjit pan lech sya kano ka klub ka ba umon lene sya kan ni ka klub ka RS Barkane ka bal terwai ndak kador ka bahe. Wusin ha ulak pan yeno ia kane ke klub na Chili ka kolo-kolo wat hadin bakal depen benapai ba ia ka jingwan jongu. Minya singa bro menta ia kini kiwe kidau ba ka jing le penyesok jong wusin ha sya kolo-kolo kalak ban pulam. Ka dau ke banukong kalong namar ka jingya dai jongu baru coach Bobista. Kat kumba kalong menta Bobista shimti ia ka kam kum coach patamai jong ka klub Barkane. Bobista ubala coach ya ka kapai warde ha kane ka World Cup. Ulpon ya wusin ha ban penbori ban wan nyaso bat kane ka klub RS Barkane ka ba shimtino. Bat kane ru kala pelong ya wusin ha ban pen perkhat biang ya karai jongu. Ka dau ka ba ar kalong ba kane ka klub RS Barkane kala terwa da kador ne ka pisa ka bahe ya wusin ha. Wala kane ka klub kam syem la pat penbena bakanukan siu yu ndre kalabu da kador ke bahe hakamat jongu. Kala airu ia ka jingkular ba lada opennya so bat kane ka klub unlong baik unong apkul ban nangkong ane first choice goalkeeper ba unyo ya ki jingilakai haman kapor. Kane ru kala pelong ya wusin ha ban penslim ya ka jingnya so bat ka kolo-kolo pat ban perkhat ban lek pennya so no sya ka RS Barkane. Sa kawe pat kadau kalong ba wala ka kolo-kolo kala pen benapat ba ia ka jingnya so jong wusin ha lang baki social media. Ndreu presiden kene ka klub Anibal Musa ola pembau ba kikot jingnya soy ne paperwork kimpat depura namar kata kadang pelilat ya kiwe pat ki klub banwan terwa kontrak pat ban pen kala ya ka ra jongu. Laong sisuru ba haka basdang sporting director ka kolo-kolo ulong baka jing penslam kadai namar kikam shimet bat kikot jingai lenti bat sakawe hadin ba wusin ha syam laki wa bun teliki lingsun ki balabu ban Malaysia Santiago Chile ka jing singa ortin halor ka jing so jungu kala nang jur kani kala pun klan ya ka jingai ba udang perkat ban pediang ya ka jing terwa na ka RS Barkane bat sakawe kadau kata kalong ka jingai halor ka kerteng ha ka jersey ha ka basdang kalami ka jingai halor ki kendon jong kalik. Wusin ha ulodawa bah ka jersey jongu dei bantho ia ka nickname jongu kata wusin ha rai pam da ka kerting an jongu. Namar kani kalik ha Chili kamsha ya kirang yelakai bakin tho da ka nickname jongki ha ka jersey jongki. Kat kumki kendon jong ka Lampung ha ka tu kapor la sya tang bantho ia ka surname bala register kat kum ka an jongu no yelakai ha ka jersey. Namar kani kalami ka jingya ka jia ha preng ki arliang baro. Hadin ka jingya selok ki buat punya jong ka Lampung. Kilap pun kala kerpang ya ka kendon bat ban ailat ya wusin ha ban pendon kam ya ka nickname jong ha ka jersey. Tisai sin ngis ngeu thu ba ki kot jingya soy ompat depura na barok kini ki arliang wusin ha bat ka klub kolo-kolo namar kata kat kumki kendonan udang la ban pediang ya ka jing terwa na ka wipat ka klub pat ban weng no ya ka jingya so bat ka kolo-kolo.